Alay sa Shanghai ki khna kan thei bon ki shakhen kum ya kimrat tungen ya ngap kat kum ka jing yo jing tep hakabaya dai bat ka jing sha di sha thet jung ki kan thei khna laong ki pulit jung ka Uttar Pradesh anti terrorism handia kilakam yu we bro bla tep kerteng kum u arsyad mia papan ubadai unong shong jung ka sepajala Tripura hakabaya dai bat ka jing shalan ki kan thei ki khna Myanmar pat Bangladesh kumba ars pangut khubor klaya thu ki he pulit ki liya thu bat ki long la yo kam hakapor ba yakando bat uperlok bat de kamlang bat u Muhammad bat shu la ong bala yo kamro yaki we pat ki perlok jung upapan nakari Myanmar urrematullah bat shabiola la ong ki pulit ki la yo pelaj ya arngut ki kan thei hak arta ba khatnro bat khat prasnem nakakti jong ki runar donbok bakine ki dang laj nakakti ki jong runar rege ka ban jaya ki khublai shibun